28th of June. Kublai yafi boro. Hakanega singi blai ni don lightly ki jimpule. Ka jimpule baningkong na kitab baar jungki CM kalanong saw record pra hadu khandriu pide ban pule gane an sabatai bale. Nang ta ke shitti jung Paulus aki Roman kalanong bandriu record lai hadu khadwe. Kumjuru ka gospel mataga sinde na gospel kat kum u Matthews kalanong shipo record laipo new terter pet Jesu angum nong utaw ba kham yet elaw pane ka khami banyanga dawa banlong ujunga te ngilungo mo ngidon ka ain jungo blay shipotele ki hukum deban burom yelai megpa untapat sangam kumno nang ta utaw ba khamye elaw khun e ka khun ban yanga dawa banlong ujunga bo nang ta uong utaw bam ba yala ka dimpana but ubam bod yanga dawa banlong ujunga pet te nang ta wai ngi kana ka jingi kai ba ngi shamjinge ban pudyang tamba ka de ka jinshisha jarba tangkai alaga jingim unduno jarba aiti alaga jingim navanta junga unyo yaka kan mau Jisu bala hikai ngi mau la aiti aga jingim jungu navanta jungi manta uang ngin aiti aga jingim navanta jungu tengin sayo fisotu mo dasing ansu ai ki shabi ba fisotu ka jinshisha namar kane ka jingpule na shittisha ki Roman kalanong drev ko lai ter sngam pimtip mo bayangi baro ki balapan baptis o Chris lapan baptis ha ka jingyap jungu nangta da ka baptisma la tep lang yangi badu sya ka jingyap kumba o Chris ula mipat na ki bayap da ka buram upa ngiru ngindup da ka jingim batmai te pideban pule hangtai pensa sotu ka jing shisha jang ka tien ba Ukraine yangi ha gane ka jing kai manta sakawe yuang gumne jaruba utaba ai si kuri ka kriyat hawe na kini ki senran janga namar ba ulong senran janga klem pep unsa yo ka bainong ban sotu gane ke shabi ka de ha ka jing pule baningkong kitab ar jangki sim kalanong saw dekat pra terter ngan nam batai pide ban batai mata singi ngako ban pulong ya piru kinong yelap mo ngasu ai ki sabi bang insutu de pokong san mata singi ka jing ka jung Jisu long kumne balai uang ban uhikai ni ba mau long uble umju klam ong direct ngalong uble namar kine baro ki phai shaka jutam barim ka jingit bangide ban aya uble but ngideban ya kibri hangne upanya fer but hikai shisha yangi ba mau long shisha ublei te ko himen ko para ha ga jing duai lang jumpi mata ga singi pule lang baro gine lai tili gi jing pule but duai lang ru na banta ka ive pa na banda baro ki ingasem but khamtam lele ba ublei unsa pulaiding ina gine gi jinge baro nginyo ban let chaing mane agi sing blay bat kiwe ki singro bat ngeskem ublay badap daga jingesne unkar khok dai fi ha karteng pa parukun paruman simbakwen